ai ku blei biang ifi bar khot ya ke teng ke jong try jing you Jesus Christ bat ngeit skamba kitu ki jing hikai ki bangala kata katugat ni terli ha ke jing dei bat ki kamram ke jong ki bangen lani ke kamram kum ki bangen mala kren ningkong ke kamram ke jong ki bangen ha ke long yung long sem bat ngala kren sibon ba ke jing dei bat kitu ki kamram bat wat lada nga khlem lek lut bar khot ki igi bangi don kam gum gi bangai nrai ngai katugat de kitu ki jing hikai kila yarap ifi bat ngam kwa tang ba finshu snap nrai puli na ga bible penlek jingmot snap ha la ga long ka ba shong nia ni em na ga ktien ga jong play la ga dei ni em ha ba pi snap ye kitu ki jing hikai baro bat la da ga dei na kwa ba fin persangkat bala ban pentri kam kum ki bangai pidon ke jingkit kli yala ka jong ke yeng sam la fitip yala ka jong ke kamram ke benta kum no fin le bala fi snow thu kum ki bangai hala ka jong ke yeng man sedang ban im nala ka jong ke yeng finyo i ke jinglong man sim jong fi ke jing shakri jong fi kan job bat ke yeng jong fi kan poi shi ke jing sup jing kemen bat finyo i bo play un ai bor fi fin la banang yalam ki weiru shagi jingpin im ko jong trai balenga sedang yagi kamram ke jong bangai na kalong ying long sam shuai ke mangan hikai biang ye ki weipat ki kamram kum ki bangai ki bangi don na ki benta ki baper sigentien shuai ke mangan sedang ni ngan ong biang ngala hikai ag jinge dei bat ki kamram ke jong ki bangai hala ki jong ki yeng ki sam ki benta ki bangi dei ban le kadau kadai ngan ong biang ini keketian. Ke ega bamentoi yangi ladangi long effective lani ladangi don bor kat no shabar. Ke ega bamentoi ladangi la kat no ya kabat job yaki brio. Henry lada ke yeng jongi ke klumar. Finum yo jatai lada ke yeng jong fi ke klumar. Finum scam lada ke yeng jong fi ke yat hagalenti ke bomday. Finum la bandan ke ikhtiar ke bor ban hukum ban keren sikway. Saitan un penrame fi kandan ke jingile lada ke yeng jong fi ke poy ke pai ke pra. Hoi ngam ong babarok hat ke yeng kidei ki babiang nun. Barok ngidan lagi yeng ki bombiang. Andrai kat bala hi tungin nyele kat bala ban penlek jingman. Ban pet bahala ke yeng ke sam. Dua ibu play un ai hangi. Ye ki yeng ke sam ki biya deget kum lagi ketien ke jong play. Ngeit try un ke goeie vinger kren nang ne bet na ke ne ke tien ke jong play ka kwa ban pen i bet kum bakalong knang ba kwa ba pin yele khat bala ban duai nang ni sikmat ba ka yeng jong fi kan yo long ke yeng ka ba itnat ke yeng ka ba shakri yo try hagini ki sngi ni dan ki yeng ki sam ki ba ong bangi long kristan re ki yeng jingi ki long pen ban ke example lani ke nuksa ka ba sneu ye ki marjan marpa yaki bayo i yangi haneng rom namar yaki yeng jungi ki bakham yo i dei ki bamarjan batni nakata daw tungin na perkhat baha baka jing shakri play jungi ki dei ben sedang ningkong nalaga jong ka yeng play usngot nat yakaban penbet yaki yeng ki sam ki jungi namar ki yeng ki sam jungi ki dei ki badon kam tanganum kren show yekne ngala dep kren katukat ne ki benta lani ka rule ka benta jong ki bangai ala ki jong ki yeng ki sam bat nga khmi lenti ba uplay unang kerkhui fi finang khamsu thu shu nalor kene ke banga hikairu finang la ban penjana shu ha ke jingi dei pat kum ki bangai hala ke jong ke yeng sam menta ke sngi ngan peteng pat ye kene ke jingi kai ki kamram kum ki bangai ngan peni fi ha ka wei pa kaliang bat eta ke dei kum ki bangai ngan peni fi hakaliang jong ke jing shakri yo play lani hakakam jong play kita ke dega banga kwa bangan pen i fi biang sesien nang ne ngini ya chikmat ban pen i ba kum ki bange adien bangila kala ka bumut ngila pediang yo try ngila long kristan ngila shakri yo play ngila it la de show Jesus Christ bat ngila don na jing shakri ngakwa bangan hikai finang ne bidei ban snot ho bakum ki banget
ngim dai ban sngot ho bakla bangidan ke benta ke bakraw hake kam ke jong play fi iya bang kran jepang ke rule lani ke ke Kamram ke benta ke bangidan kum ki bangai hake jing shakri yo play ga kwang anong fi ngidan kam shisha ya ka ban sngot ho janai ne namar ke jing sngot ho ne kan wanra ya ke jing ya chaprang ke kam ke jong play kan wanra ya ke jing im ke jing long men sim jong wei pi wei bangai kan wanra ya ke jing iternal jong met ke jong trial ani ke bangai ke pertai kan wanra ru ke jing peniar ke hima ke jong play bat kan ya daru yangi na ki jing long jing em ki bam dai habangi sngot ho ya ke la ki jong ki Kamram ki bala bo ini suaya ke bangan ya chikmat ini ke jing hikai syangan ong ifia ke ni ke por kayeng kebadan ki kime ki kpa kebadan ki khon ki kti kabaki kime ki kpa kinang ya kaban pet ya lagi jong ki khon kanu ke jing ai ke baki dan ke ai ke jing la ke baki dan nabar lada ki dan san rungot ki khon kim dan kum jo ke jing long kidan la ke jong ke jing la kidan la ke jong ke jing nang ke jing sngot ho la ke jong ke interest la ni ke jing sngot na but ki kime ki kpa ke bestan ki badan ki khon ki bobon ha ye lada ki kwa ban yo i ba ke yeng jong ki kan dai ke be dai jing mat ke yeng jong ki kan dai ke yeng ke bala ban yo i si shai ke jing job ki kime ki kpa ki dai ban yo i la ke jong ki khon ke ai ke ba ki kwa ke ai ke ba ki don but ke ai ke ba ki dai ban ke ai ke ba ki sngot na ban le but lada ke ta ke yeng ka itho kumta la ka long ke jing pule la ka long ke try ke ta la ka long ke jing long jing em lada ki kime ki kpa ki balang ki nong elam ki sngot ho ya la ke Kamram ha ke yeng sam ke tu ke yeng kan poi be che ke buram kum jo ru ngan ong ifi ha ke kam ke jo play ke mau ke jing seng kam dei tang ke kenja club kenja organization ke ba kenja perthei Riken mau kat kum gani ke Bible habo play u khat e ke balang habo Quran e ke jing shakri play u penlong e ka hagadur jong ke family lani ke long ying long sam nak ta ke daw habang ke Quran ia ke jing shakri play ia ke kam ke jong play kam dei u pile long member kum ki club member pi siu ko bai club but nang ta de teng pile da pile pimlai nang ta de don ki ba ye simbenta shirham don pat ki bom jutip ke ai ru ngam kwa pin le kum tai ke jing seng kam dei kum ta kam jing seng kam dei bi rung member ba ju siu pi sang to nang ta de bi shipendap i jing ai jo pi man la ka por ngayo i teng ke jing shakri play ka la poi shata bagi priu ki shipendap tangi lagi jong ki jing siu ka to ne but hadin nang ta kem da poi e chi jing seng kem de don benta but kem skill thoi la ka jong ko benta ki jing shakri play hang ta finio i ke don ke jing klomar ka banga kwa ngan hikaye pi mental ke sngi ke dai ngin ye pet na kan ke tien ke jong play bakum ki banget ni don la ka jong ko benta la ka role ke benta ke Kamram ke bangi don ki jing ket kle ki bala bu ingi haga met ke jong try ni de ban sngo tho ba bala da ngim tre ban pentre kam ye ta ka ba play la bu ingi kan mi ke jing ko lot baro a ke jing ya dan ti ke jingi ban shakri try na ka ta daw ngan pen i fi ke ni ke por snap ha ngan pen i fi tang na ko ke lenong ba pin sngo tho ba uniu priu o apostol Paul ula hikaya ngi ka ba punya ba le singa ni le ban puli kat to kat ni lenong nang ni andrai nganum la kan puli lut baro ka iga bang kwa ngan ong ifi ni ka por ka dei bangayo i ba uniu priu o apostol Paul udan ki jing sngo tho ka ba kham janai but ula hikaya ngi na kan kitin ke jong blai ye ki Kamram jong ki bangai singim don kam so banda hikaya na waipan labi sngo tho tang ka ni lenong ka ba khatar ke siti siki karin ke bening kong ke lenong ka ba khatar broke away barok away ke lenong ka ba khatar ke kren bet ya ke benta jong ki bangai ha ke jing shakri ha ke met ke jong try lada fi sngo tho tangi ke ni lenong nganut ban ong ke kam jong blai kala biang ndadan kam e ya ke banginda
persang ban yo jing hikai shibun rei kani rap ingi mangin sngot ho hangnong idan ka egi bangi dei ban le ka Kamram ayu ga bo play bo ingi haganu ga bentang idan ga met ga jong try hagani ga nong ba city ga bin kon korin nong ba khatar barak away kala de tholot igita bara dengan pen fi da snap ha pa le chingmot igene namar kani ga dek bangala study khamslam ngan pen fi igene habau absolut palu kurenne ga ni city shiki karen ga bin kon kala nong ka ba khatar barak away hinlap upia ya kini ki jing shikri haka kam ko jong play haki lai rukom haki lai kerdan haki lai kerdan ngan bu kumta ka beningkong la da fin pulin adu ka sitish ki karen beningkong nong bakhat ar la da fin pulin adu khat ka beningkong adu khat ka bakhat we filap bau absol pol ukren shapang ka jing shikri ka be dei bat ki jing ai ki to mun se makhoi ba wat la da kidan ki jing shikri ki ba pair Hengi dan uju blay uju ubunsim khojo blay ubupuntrei yaki eki baro na baro habaro but ngakwa ngan pen if ya bo pen igini gi kendai to ligi jing ai jo munsim khoi hangne upen bakini baro kidai ki bala pobe ba kin long kaban pen mentoy yakamet ke jo trai tagade ke benung kong ke kedan ka ba ar la da pen pulina du khat ka ba khat ar hado kad khat kaba arpun rio fin labba u absul pol u batai lani u penshai ya ka benta ka Kamram ka rol jongki banget kabalong ngan bu kumni kaba baro kid khat jong ka met ka jong try kilong ki bedan kam but baro kidan la ka benta ban le kidan ka function la ka jong ka benta hagani ga met ga jong try but ka ta ka de ga benta ka ba ar ka bo labo ndani weiru balai bar khat kilong important lani ki don't come palat hagani ga met ga jong try yagani upia nadu khat ka khat ar hadu khat ka ba ar pun rio but pin pet pan yagani ga jing shikri ga jong ki banget haga met ga jong try filap ba upia pat na ga khat ka ba ar pun yo hadu khat ka ba life away Ukren shapang kata kacing shakri ka bo bleu labo ya ka benta ka ba khama khaman ki badan ka benta ka ba khama khaman kum ki khat haga met ka jo try na ka ka daw ngakwa ba fin snot ho ya ka ni ka benta ka ba khama khaman ka wei fin snot ho ba baro ngi de ki khat ki badan ka ma ka met ka jo try but ka wei ngi de ben snot ho bangi dan ki jing ai la ki jong bangila ya ka bangin penan kam ha ka jing ai jo men sim khoi Di mentagas ni ngakwa ngan pen ipi hagani ga por snap ha nganum kata igini gi jing ai jong men se me khoi ani ngan puli fin na ka khat ka ba khat ar jong ni ga lan ka ba khat ar ngakwa ngan pen ipi yang ni ya ka benta la ni ka Kamram ka jong ki bangai hagamet ka jong try tongan puli uang kum ni na ka khat ba khat ar namar kum ba ka met ka long ka wei kabamut ngidan ka wei ka met ka jong Jesus Christ penban kadan shibon ki khat hendrai kita ki khat baro ki jong kata ka met haba kilong shibon kilong ka wei ka met kum juru Christ namada wei mensim la pen baptis ingi baro ya ka banang ka wei ka met lagi Jew lagi gentle lagi merau lagi balai duit la pendi yengi baro na wei mensim nama kita kamet kamlong tang shirkhan ndrei shibun la da kejat kan ong na ba ngamlong ke khti ngam de yang kamet om na kita kam de ke jong kamet bat la da skor ko ong na ba ngamlong ke khamat ngam de yang kamet om na kita kam de ke jong kamet la da kita kamet baro kalong tang ke khamat hato hangno kalong kita ka besngau lani baro ru kalong tangka besngau hang no ka ba iyo handai mentau blay ula bu bet ik dik khat ka wei pa ka wei naki haga met kat kumba usno bahi bat lana kita baro kilong tang sid khat ato hai kita ka met handai menta kilong sibun ki khat handai tang ka wei ka met ti kita ka khmat kamla ban ong ye ki ngam don kami pha
lim ni pat kata ka kli kamla ong haki kijal ngam don kami pi hendrai da kumu ai kita gi khat met ki be I khamtulat ki khamdan kam benban bat kita gi khat met ya ki ba ni tharai ba kilong ki ba khlem buram haki ni ni penkop kun jai ka buram ka ba khambun bat kita gi khat jongi ki bom I baha ki yo ai jing pen I baha ka ba khambun namar kita gi khat jongi kiba ibaha kiba dan kam ia kata kipenia biang lang ia kata men dakaba ki ai ia kaba khambun ke buram ha kita gid khat kiba dan kaba duna ia ka kenang ba kamet kenang ba kanam lang ke jing prat ha kita kamet hendrai ba kita gid khat kenio ke jo ke jing sumar para khat tikumba lada kawai gid khat kasitom tikum tala da kawai ka khat kasitom kita gid khat baro ki sitom lem haba la penal buramru ya kawai gid khat kita gid khat baro ki ya kemen lem ngala puli jirong ba ngala pen fi bau absupol u hikaye gane ga jing shisha bat ngada kwa mentaka sngi bangan hikaye firu nangni ba fide pintep ya ga kamram kajong ki bangai kum ki banget ngidal la ka jong ke kamram la ka jong ke benta ha ka jing shakri blai ha ka met ke jong trai skot nat palat de gani bat ngajiu I ngi hikai pu ni gani harengim tre pat ban pen trai kameka ngakwa menta ke singa bang kren ni gani ngakwa ba pen yo I ba ka wei ka ba blai ula bu I ka met jong trai kadai ba ka met ka jong trai kan dai ka ba dan buram mangi set pule ke to ke siki absas singan da pule gane kandiat pingi set pule gane ke siki absas nakalanang ka basan mangi se yekran ni gane ke tien ke jong blai ke ba angkum ne snap u angkum ne nakalanang ka basan ke khat ke ba arpun yau ke ba angkum ne ba unde yo piniang yaka hakmat aladihi ke balang ke badan buram kabamdan ke bathor briala ni ke ba steel ni ke ke bakum kita rai bakani along ke bakhot bat ke baklem jingduna ya kani ukran ni ke met ke jong kris kuran jepang ujis kris kuran jepang kani ke balang ba utra jisu long kli bat kani ke met ngani tuipi ke kren jepang ki banget situlop ke pertai ke ke bang kwa ngan ong fi kani ke pon nang ni ke dai ba fi abo play kwa ban pni ka ke badan buram ke baklem sti ke bakhot ke bit tenat ke ba dan buram mangan ong kumta kumba ong wa absol pol hagini ke shiti fi hadu mental sni ke met ke jong try ke khlem dan buram balai namal ke met jong try ke prabat ke prat kami ke jing pat pra kami ke jing klumar lanangan kren wat aga percaya berawai pet kai television fi pet pi pet bah mentali lela thaj ru ban pet namar phinde yo I ki nong yalap khambo na ka percaya ki pon ki ba ye kedau khti ki be kren persha ki be kedau ki jing bakla jong ki wei pat ki shakri ki jong try but don ki bakren japang yano nang ta de wei kren wei kren wei pin pet wat ha America la pi pet be wat tang ha America ha pet ba ngam tep aganugur kom ki wei pat ki jingai ha ka percaya kin ong ia ki banget ki badan ha ka percaya minta khamta ma ki ri ki bal khamsai ko mang ta America ha ka bopon ki nong elap ki mi ki bakrau but pinda pet ba la ki wei pat ki riu krau ki badai na ki wei pat ki jingai la ki kwa ban tep ki jing shakri play less kin khampet chi tai ki ri hare da pi pule ba da pi pet ba po ki internet po ki YouTube la pin pet ba ye ki jing elap ye ki jing kren la khambo ni bangi pen I bet ye ka ta ki jing bakla jong wei ye ka ta ki jing long jong ki ta ki wei ye ka dau khti ki ta ki jing hikai jong wei ye pen I ye ka ta bat nang ta de ka mi ki jing kren persha nang ta de ki mi se ki tu ki comments ki ba kren ki tien ki ba klem kor nang ta de para kristan para be shakri play ni tet wei nang ta de ni kren wei bat hang ta pin snot ho bangi ya like snabangi ya like na ka ni ki tien ki jong play nganom dong kita ka bishar kita ka bam bishar wala ka bible kam da hika ingi bangini bishar nama mdan be jana ingi ka pertai barok ngi dala ka jong ka jingduna
nga kwa bangan krene gini nam ta jong fiba lakat balahi la pi kwa ban lait ila dina ga jing bishar ga jong play kham kiar na ga bishar ni no snap ya beru try shakri bet you play namar baro ngidan la ga jong contribution lani ga binta ka bangi ai ha ga met ga jong try ula ban biang hang to ula ban bakla hang to ula ban bet hang to pi biang nang to pi duna nang to but baro ngidan la ga jong jing duna ni sngo to la ga jong jing sngo to hari nga kwa kan ang fi kham kiar nga kren ngi hang ne tongin kham kiar na ga bishar ki we to ngan pini fi ya ni nong rim ka bang kren kham chingai kindiat fi yo I na pi pe ya ki tipi nga set per khat igene la da ki wei per ki briu ki kwa ban long kristan kin pet be chi nong ya lap ki bakrao per te bala da ki pet chi nong ya lap ki bakrao per te kin yo I bang ye kren per sha I wei ngi khat I wei ngi kren ki tien ki bam long I wei ngi pen I ba wei bakla wei biang hanta pin lap bangi poi ke jaka ke be ba ye ke gospel jong ke jing lap ye ke jing penem ni klem ra shakman na bangi lap met ke ye kawang mau para mangi ba ngi kwa ngan ong fi ke ni ke por ai ba ha ka ba kut de blay uban bishar kut iki uno ba dei no bam dei on tin jo ye ke jing trai jong wei po wei ong waps le pol on tin jo de ke ding but kan no jing trai jong no la da sa unio ko bainong la da kham sa undo bainong tingam kwa ba ngi ya kren ka ba dei ka bam dei ngam kwa ban ong ba fin hot ke dei ngi bangin defend ka gospel teng hot ke dei hari bi abal sul to ila ka jong ka iktiar fi abal sul to ila dir bi yang ka jaka ka ba kumno namal ngayo I ngim dan hok ia ka bangin korbar thani ka kam ki brio ka ay ka bang kwa ngan pini finang ni ka dei bangim sngaw to satya bangi don la ka jong jing ai haga met ka jong try walit ya lait na kata ka bang kran walit baklay kata ngala shakri u play ngala persang banwa wat hang ne shalongi don la ka jong jing ai ngadan ka jing ai ka ban hikai ka tien ka jong play la ka jong le sing don lagi jing ai bangan kran ya ka jing em ka ba malagi sngi uwe udan ka jing ai ban kran chipang ki sngi ki khat do uwe udan ka jing ai ban kran chipang se ba khoi uwe udan man ai ka jing kran ka be dei kum lo ba ki banget kin roi kin ya ka jing khu uwe udan ka jing ai ban kran chipang ka jing pnia ki kam ki jing shikri uwe udan jing ai lala ka jing ai don ka jing ai ban kran chipang ka jing ai lala ka jing ai ha ka kam ka job like ni don ka binta ni don ka roll ni don lagi jing khat ni don lagi jing ai na ka ta daw la ong fi habo aso pol ukren ne ye ki jing ai ne la nang ka khat ar jing ki karen ukren ni don lala ka jing ai ni don la ka jong ka binta ka met ka jong try but dei na ka daw ba nga yang nang ni kwangan ong fi ka bang an kren nang ni ka dei singa ba ka point jonga ka bang kwangan bu ning kong ni ka dei tip ne ito bahaya la di hangno pi don ka binta ha ka met ka jong try ka ta ka dei ka bang kwa banganda kren shai nga kwa ba pinda bat bahaya ka ta tanginom ya ka daw kti way away tanginom ya pisini way away tanginom ya tantalai way away tanginom ya ben nginom ya kho way away ladang is no to yagane tangin ya penslor tangin ya aimen sim way away tanginom ya persang man ya correct da ka bangi ta hari tangin ya aimen sim bat la ka dai ngi bangini pen ide ka jing e ba ngi pen iya ka bani tai omni ka bani kren persha the way hikai no no jing hikai ka khampalat lese ka khamya lat na tin ke jong play baro ngini kren ni ka tabang ini send ngi message nak tading ini pha klumar hare ka jing shisha ni la dai ya ka ban pin ide ka min sim ka jing tuai ka jing e khnang bakan mi ka jing shai na khwanga nong fi teng wat manga habang la kren ni tin ke jong play teng dang don ki priu ki pa pin shai lam ban abagi pen shai daga dot nut jong jing ke klip daga jing e kat no kalong ko buram yang abangan piang ke ta jing pani namar ki jing pani berbor ki wan ra ke jing itnat aga met ke jong try namar kum ki nong kren kum ki nong yalap ngim piang lut ni don hangno ka bangi duna ha ke tin ke tele ha ke jing long jing em ma tongi no mi pe tang ke ta hare tongi ne pen slur iwe ngayo I bangila bakla na ke nong rem
ngila ya light na gani ngila ya pat ya pra ngila ya penkesan iwe ngila ya keren mamangi ki kambiang iwe na maru brio u bakdau ya kiwe kamat u sngaw ila de u kambiang bane kiwe ba dai na kita daw la pi sngaw ba pi kambiang iwe pi bakla na ma ndan we ru ba jana ya ni ka pertai ni dan la ka jong ka jing plot ba la ka jong ka jing bakla fi na pi pet hagani ka ktien ka jong play ka banga bu ning kong igani ka point ka day tip na itu bahaya la de hangno pidan ka benta haga met ka jong try la pi puli igani ngala de puli tar igani fi yo i hangni wanra igani ka ktien wang sngap hangan da ya bawang la da ka kejat kan ong ngam long ka kti ngam day ka jong ka met om na kata kam day ka jong ka met ka bamut lada fidei ka kejat haga met ka jong try but lada fimut ia kaban ya la ka jong but piong ba ngam dan jingi dei but ka kli ba ka kti ba ka kejat ba ka kti ba ka kmat ba ka kmut ani tu pi pim dan benta jo haga met lada pim dan benta haga met lada fi detach la de lani fi dikhat la de na ka met ka jong try kan ma pim dan jing im na bar ka met bara away kan ki tiet ki jaw kan bleu la bu i ka met ba ka met krena ka met ka jong briu la bu ba bar khat ni dan hadu ki terse medu ki snyu ru wat la da kim parsna mndai kan ma ki dan la ka jong ka benta ki ba ni dan ka mana pe ba bala da fi ong nga ngan ya la ka jong ngin le la ka jong ka sa yo i dan ki briu ki ba prakhat bet bangi dei la ka jong bat bangim dan ching dei shu bat ki wei ki adapt chateau nang ta le singim dai dan ching dei shu pi yo i menta kalami ni ki ching sngo kerpang ka ba palat agri ki chingi na ka ta da fi yo i bo sa ta lu pelong ngi bangi long lifeless ngim dan jing im na ma bangi klem tu ka met ko jong try na kwa nga nong fi kan mau na basdang ni ni wang la pen ba pte singi da wei mun si ma ka wei ka met lagi jiu lagi balat luit lagi mrau lagi balat luit la pendi ingi bro na wei mun sim ka ba mut na wei mun sim na ka snam ko jong jisu ngi tuit lang but na wei mun sim ngi di lang bala dangi mut bangin function la ka jong ni ya la ka jong ngani tu fi ngim dan bor na kwa nga nong fi nginum la ba nei e ngi ni sar shalong ngi ri si jantia la dangi persang khat bangin persang ban job tang mangi marwei fi yo idan ki brio ki bam tre sho ya kaban perkhat ye ni ka tai nga kwa nga nong fi tongin de yo i ngi bangi dan benta la ka jong ka met tang ka wei nga kwa nga nong fi tip hang no fidan ka benta hagamet ka jong try fi ni de ga bang kwa nga na kren jong singa nam la pen kut men da singin rai men da kren company ai gani nga snosi bangan ong ye ni bangim da pet ba fi ngala ong fi mena ki kime ki pa ki de maki ki bi itu ye la ki jong ki khon ki de ka ega ba ki de ki badan ka ega ba ki dana ga jingam kum la ban ong no ha ga jing nang ban train kata ha ga jing puli dang le ki kime ki pa ki tip ela ki jong ki khon ka ega ba ki la but nga kwa nga nong fi ka jing shakri blay ka de ka kam de ka bangi shi le jing sang but nang ta de ngi shi bo nang to nang ta de shi long tang khandiat ngut ki ba kha ba khmat nang ta baro ngi shi snap ngi shi pe kai kam de se tia kum ta ka jing shakri blay sha nga nong fi ki ka jing shakri blay ni dan ki kime ki pa ka ba mot ki nong yalam ki de ki kime ki pa ki pastor kham tam na kren kham tam ki pastor na ki pastor ka jingbu bet ke jong blay yo pastor ka met ka jong try ka dai ba un le ye ka kam sharai ban ithu ye ki banget kum ki khon kum ki lang brat kum ki banget ban ithu ki ka ege ba ki dan kam ka ege ba ki la ki ka ege ba ki break khat e jing em jong ki dai ma kin kong ban ithu ye ki tu ki banget ki dan ayu ha ga jing ai na ma baro ngi dan lang ka jong jing ai ka met ka jong try ni la ban lang kum ka jan ni la balong ke kti ni la balong ke khmat ni la balong ke skor ni la balong ke khmut ni la balong ke sentur but nda fi pe ba hakini gisni shibon ngi kwa gi pribe kin dan gi balang ngi kwa begini roy ngi kwa begini long kristan but ngi shupen long kristan ngi pribe ngi shu khat gi pribe shi jinkla ka bomot dan ne legi bam khat shu wat gi jinkla bomot shupen long niam miki shupen rong ki shi balang shi ong ni la dan kita ki kata pawaja kata lak bina pet pat ki ba ka klemetan mentai ka kamu blay klemele ru su yap la ka jong ka protei su ya kum tom tip dan ka benta you kan mau de hang ta pin yo i ba ka jinglong kristan ka sulong tang ka ka long ka shinrong ka bam dan jingim namar baro ki bala long kristan ki de ki ba ya la ban ong no ki bala
paralyzed kiba lada ka met kam to chu snam gamut to khat kala yap nak ta da kam lan jing im kalang ka badan bat kalang ka jingket pen ban ni to ka met bro we nak ta da bin pet itu bi penrung balang sia lang kristan im go jing im go baklumar ka ni ko pertai sia le klumar sia ya sia le ke sia ai mo sia da sia shrut sia ya ndak lipat pendap ka form ngalong kristan bat nang ta de ga nak ta ka balang ga nak ta ka niam ngakwa nang bikin mau ta kam dai stia ka jing thmu go jong play ha ngilong kristan ha ka ni ka bible dan pat kiba la le e ga kham dai ba ta ka dai ba kila ya lap ki priu kila pen kala ka ba mut bat nang ta de kila it ki priu kila pen baptist nang ta kila yo pediang men sim ko nang ta de ki suan man la ka sande suan chi seng man la ka sande ba ko wi long tang man su ai ka we ni ki pau ban su ai ki jing ai nang ta de ba ki don tang khandiat ngut ki su yang na jrong man hi kai si kai ban nang ta de ki tu ki bon jing seng su kala long ki sulong tang ki popet ki nong ki ba su pen le kai ban nang ta de si shat jing seng si kemen si risa si thap kti su yerwai su kita ki dei ba ki dei ki ba dei ndrei ki mau ngim dei ban pen long sa ki bre kum ta ka dei ka thong ka dei ka challenge mo ngan bu ta ktin ka dei ka thong jong ni kum ki nong lam ban pet ki bre ki ba wan jing seng ba ki dei ban tip la ka jong ka benta ki don ka ha ka met ka jong try kita ka dei ki ba don kam let's sit on the bring jong ki ba dei ban position ka leadership don bring jong ki ba dei ban kren don bring jong ki ba don ki jinga ki ba kerpang hang met ka jo tranre la dang isu penlong sa ki tang ki nong wan jing seng bagi su komen ni ki bagi wan jing seng bagi si shat komen ki si dua ki si yo jing pen sle nang ta ki si kelon nang ta ki si yo jing ma ki si yo ki tu ki jing ker khuang ni ki kamba nang ta kum ta ter baro kita baro khat ki ba dai ngam kren ben re la dang isu sa ko tang ta ni pakla na baro ni hap bantip ni don ka benta ayu ha ka met ko jong try ka kejat ka dan la ka benta la da kam dan ka kejat ka met bro away kam la position no ka khmat ka dan la ka jong ka benta na mala da kam dan ka khmat ka met kam la ban kan tur rumah ka skor ka dan la ka jong ka benta bala da ka skor kam yo snow ngin kilalong ki ba anna ki ba duna ba dai ne ka ta daw la nga kren ne ka ne ka de ba jrong ba twai bo play un kta e fi me na gisngi ba pinom sulong tang ki banget ba pinom sulang ki banget e gitu ki jing seng na kwa bangin ailat ifi ba pinang bantip hagano go benta fi dana ga met ga jong try shash kor bahai gini ga bang kren da puli bahai gini ga bible ken mau baro ngidan laban na preng jong fi ki badai ka kajan laban na preng jong fi ki badai ka khmat laban na jong fi ki badai ka kli laban na preng jong fi ki badai mau ki uklong snam laban na preng jong fi badai but lum laban na preng jong fi ki badai ki kidney fi laban na preng jong fi ki ta ki bom pau hare fi de ki badan kam tam hagamet ga jong try but ngakwa ngan ong fi ni ga por teng ngim tip langi de ka klong snam langi de but lum langi de ki langi de ki khmat ni ki jat ni ki ti ni ki skor ni simtur ngim tip setia but hangta ka met ka ko but ka pang ka long ka ba kam de ka ba itnat ka ba don buram ken mau ujisu unda wan shau ye ka met ka jong o ka ba long ka nong le kurem unwan shau ka ba klem to bria ka ba klem sti ka ba don buram kan ni ktien ka ba don buram ka mot ka ba bekia ka ba function ndai ka ba paralyze ndai stia ka ba kumning tai na ka ta daw fi yo i men taw setan wi le kata ya ka ban wan ra ya ni bangin shu lap mi et bet ai ki jing sang but ni klem tip ayung ni ban le aga met ka jong try na try pa mentag sngi ba pin persang ni ka ban ong try na du mentag sngi nga le jing sang re try nga ngap ha ba kadang de ka por fi le jing sang ban ngap ai ngu play ka ta yai ne minute ban ngap re la pi ngap le jing mot duai melang sngi ya ber try ka to ka ni por wali kirki fin long nong yalam re tip ila jong ka benta hang no pidan but nda ba pila ya pi de pin sngo to hang no pi benta share be ki nong yalam pen i ga e ga ba pidan nang ta de sngo to ayu play khat i jing em ga jong pi namal baro ngin hap ban ai jing ken khmat jong try ha go wi sngi pi i dei hang ta habang kren ni gani la da ngim trei snap ngan ong fi kanu ka khat ga met ka jong brio ka bam trei ka bam ki ka bam le ai wat tangi we simpre akti berit la da im khi shu kamon ita simpre akti iya fi dei ni ka da fin salap minta hagre ka jing long jong ni ga pertai
fin lap kani gede ke nongrem kani gede jing shisha ke bamla kiar dan way bawan sanga dang ini sini ruang kalau kum no pastor ke jinglang mensim jongkai jok ke jinglang mensim jongki banget menta hangni apa ke rik jengi wang asu snut ho alade ba khahyar mau pastor no ngam tip kita reken mau ngani thu ifi khahyar ne ke kiu jong ke jinglang mensim ke jing im ne ke jing yap jong ke jinglang mensim kam da shong e fidana ke balang ke kum no ke biang hadukan no hare ke kham shong ba fidana ke jing seng ke baro fi long active lane fi ya don benta fi trekam namar lada fi klemle ye singa bangan ong biang lada ka simpre akti khat do jong fi lani ka tidu jong fi ka dei ka bam trekam shu wat ana dei tang tidu ka met bro ka we ko bari tu tidu yap balai sami ke jing yap jong jing lam sem ka dei ba ki brio ki babon ki badana ki jing seng ki dan ki ba yap Kiba mlei lada fikre mlei ke snam kam tot ke bor kam yat ki sa jong met jong fi ki klem ki kan kelalang paralyze kan yap shiliang but day nang ta daw ke jing yap jong ki banget ngini ki sni ke dai ba kim tip ayu ki dai ban le kim tip ke banget dai ban le man ta daw si shong su up na ki wei but nang ta de lada dan pastor bala ban bisit de im lada umla pastor ban bisit te la yap Bat ngani tu ifila dan ki banget ki balik yarap tela im ladam dan ki banget ki balik yarap tela yap bat dai nang ta daw ngkhwa ba binum shu shakri blai kumta fitib ne am lada fidan ban le ai haga kam ko jo try dai ga ta ka ban pen ki im ye ga jinglaw man sim ko jo fi haga ni ga jing puli jo what she extent haga ni ga jing puli jo ngai ni ga city ki karen ga banin kong kalana ko ba khan ar fi i hang ni baro ko wei ka kren bet chapang ka jing ya chikhman jong ki brio jong ka jing tray kam ka kejat ka dan la ka benta ban tray ka khbat ka dan la ka jong ka benta ban tray ka sintor ka dan la ka jong ka benta utlet dan la ka jong ka benta ki peniat ka dan la ka jong ka benta ka skor ka dan la ka jong ka benta ki tersim ka dan la ka jong ka benta usnyu dan la ka jong ka benta klong snam dan la ka jong ka benta baro ki khat ka met ka dei ban tray kam lut lum kum ta ka to ka met ka dei ka baduna ka pang I blame na gasngi on pensyaifi. Babinum dan na gajing isang ka babisilet si siyang to ko mubriyo bayaw. Nakwa nga nong ifi I fin ki, finyadan benta na malada pim ki mabi kamet barok away ka kalad ko. But nai nagtakadaw hangni wa Apostol Paul usuto igini kaktiyan usang Tikum tala da kawai gidi khat ka shitom. Kita gidi khat barok ya shitom lem. Shitom balai ngani tu pi hoat la dai wei idan preng ka jing barok ngi dan jing lang ka taru ka dai. Ndai ka bakham dai ka dai la dai wei di khat im tre kam iyap im tre function im tre ki ngani tu pi ka met barok wei gidi ka baduna. Kan jayu la da pi piang lo do sedang la da tlit jong pi tre kren tre ki. Pindam itnat kan wat noru nda kren ni fira daw tle jopi tre kren ngani tu fi fideu baduna fideu ba uba mlat kren madene takdaw nga khwa nga nong fi de pej ba bar khat ngi dal la benta namar la pej ndai tang yu tle la yu i ga met ba kade ga baduna la da mlat kren badene takdaw hagini gi sngi fi de pej ki jing shakri baro jing shakri ki kala yap balai namar ki babon ki khat ki dei ki ba pang yap shiliang ki ba khlem le ai ki ba khlem dan ai ki bam tip ayu ki dan hakamet tu tra mang kren ki bang kamram hakamet ko jong trai fi de fini dan benta fi de fini menta la fi de ga jing rai fi de fini menta ga jing rai la de pi visit i gabriel fi de fin la man visit i gabriel la de ga jing duai fi la fin duai ga jing duai la ga de ga ba fi dan ga jaka jong administration na ga jing pniat company jam fi de fin function ang ta dan preng jong fi dan benta le se ha ga ba pin biang ga yin jong ga jing shikri play ha ga ba ni sar ga ba ni pin bet ka taru ga jing shikri wa new po ga ta namar bro ngi dan la ga jong ka benta dan preng jong fi ga bala ga ban le shibun ki aka ha ga met ga jong try dan ki ba dan ga jing ai ya ga ba play la ka khuyib ki lamba ka pisa tin ka ki la ban ai khambon ka kam ga jong play ka taru ga ga jing ai dan preng jong fi dan la ga jong ka jing ai ga ba play la bo but baro ngi dai ban function ngi dai ban try kam khnang mangila ban ya ka ban pelong ya ga met bro away ka ba internet ka ba dan buram bang ngintip ya la ka jong ka kamram kum ki banget hang nungi dan bat kum nungi long tenga kwa agani ka por bangan hikai fi ya ka ne meta sngi ba u play ula bu yangi bangi dai ban ya sumar iwe ngap ai ka taro fila da vitep ya ni ka benta
Fin de puli ang ni uang ala siti siki karin ke beningkong kalau ka bakat ada puli na dekat ka ba arfusan uang kenang makanom lang ka jingi prat aga tagamen ndai bagi tagi dekat kini yo ka jing sumar para dekat figane ka ketien ke dega ngala keren mene tong ini sumar para dekat tong ini sumar don ki beri bakran ni tangai balang la jong ngakwa ngano pikin ma ni ukren ka men klam kren tai tu balang la jong Fimi ingi ni isi dai mangi ba pia ai kata. Mangi ne pej bahai ni bedai dekat balang. Bari tu wem ni dekat balang ida yap ida krong ni da position sunuri mat ya yap stu na mar ba imdai dekat balang. Mnungi ni rap na imdai dekat balang. Ngakwa ngan ong fi mano buan ra ai kata ka nomrim. Kat kum ni siti ga butho wa su po lang ni. Ukraine ga met ko jong try. Baga dai ngi ba ni sumar para dekat. Fimte baro ki bala IT, baro ki bala shakri, baro ki bala wan jingiseng, baro ki bala ngeit hau Jesus Christ, baro ngidei ki parad khot hega met ka jong try. Fimte ngila pia palat ki brio de ki niam jingi. But hang tang in nyo ben ki wei bengi pechu ka khmat. Bengi khampai ki khmat jingi, shigini ki bengi ong ki de ki khot ka balang jingi. But ngakwangan ang if you ngi haban sim kiai ki bekat balang. Ngi de men sim kiai ki tu ki bedana po. Rekin ma wale nyau ki wei pat bekim dai. Namar hakmat jong play ki de ki khat jong ka met ka jong try. Mdai mengi ban pia na mau play klem pia. Fim te bu jisu ang ngala dana ka pendi pila wan pet nga. Ngala link khot pila penkup janya nga. Ngala tengan pila ai bam ne nga. Un ong ka ta singi ngam itro epi ki nong try ki babaman. Balai namar ngi nyau ki wei bagi de ki bamde di khat ban ata de ki dana ke jing ngim trepe na kwa ngana finang no bio ai kata kan nong rem ai minta ke sngi ba penio I bakom ki khat aga met ko jong tra ngi sumar para de khat tongi no me ki dau tingi no me kran ben hari tongi no I bangi don kampalat ya ka bangin pen Snap ngi dan kampalat banyak pet lang ni wei ngi dan kamanyo I ki wei ru ki bedan la ka jong jing dan kam ngak kwa ngan ong fi hoi apa ki jing shikri ngi dan la ka jong shikri ha ngi dan la ki jong ngim la ban ong man sia lang baro mengingat I kita ke balong universal ngam da ong kita bang ngi de kita ki sia nget lang pelun ngamut kumta ngi de bandan piang ni selong baro khat ngi dan ngi let la ka ngi let lang pris bajar ngi let lang yo ngi thiet lang na ju ina yo do ngi thiet lang na ju ina pris bajar re ha ka khat do na lamit nan bre wa yom nan pris bajar na ma bro ngi dan la ka jong family ngi dan la ka jong ye kalau kum ta tek ngani tu fi ngi dan na ngai ki jing ya enti jing ngi de ki banget but ngi long lang ngani tu fi re ken mau ngi dan lai jong jing shikri ngi dan la ki jong ye re ken mau ngi num pia palat ye ki banget na ma baro agawe ka ngi ni let lang sejo ngi ni shong lang abneng but ngi dan tang way try ngi ni mani tang ye way Jesus Christ but ngakwa ngan ong fi la ngim sngo tho ye ni ka tien ka ba ngi ni sumar parad khan ka ba mot bangi ni I way bangi dan ka jingkit kre lam ki way ru ngakwa ngan ong fi ngi pen pra ngi pen tlot ngi pen jabura me met ka jong try nakata ka daw habang kren ngi ni jingi kay ni na tuwai nang ni bo play unyarap if you pins ngoto ngan sa poi sipang ka taker ka benta lani ka kamram ko jong ki khat ki badan khama ka met ko jong try ngan sa poi ka ta ha next jong chi ka jong andre menta ka sngi ngan pen ko tang ni ba sa puli ma pi ni nang ka ba khat ar bro ko wei siti ki karen ka baning kong namar ka de ka ba pide ban ngoto ba bangidan benta ha ka met ko jong try tungin shiki brio de ka dot not paro tungin ai ka jing shiki brio paro daka jing tmu baro kidei ki benta ka met jong try si benta nga shukran fi balenga krane ni ga voice message balenga krane to video ndai banga krane ni tanam ta ki ba dan ki jing seng jingi ki bangi ong ki bang net jingi ngam dan kum kata ken mau bleu la khat yingi ba ka tin ga jong blai ga de baro ki ni lang ni ga jing ku but baro ki ni lang ni ga jing shisha jong ka tin ga jong try ba baro ni dan hok ban shim ni ga tin ga jong play ba nga kwa ba pintip ba ngala pen kre ni ga jing kran man la ga sngi ban IP ye ki katu ni lagi sngi mentang la pep no khandiat rei wat la ka taru lai sausian shite yongan kran ni kitin nama nga kwa ba ngin long ka jing ku sha ka met ka jong try
Playon ker khoy fi nget kat to kat ning ala ban hikai fi ni Kamram ke benta ke jong ki banget aga met ke jong try but tongin si pet biang ini ke jingi kai next but nget play on ker khoy fi ko play shibon mabis ngap yele ban pentre kampet bah ba pinum ke dokti we nginu me pendram nginu me pet na mangidon la ke jong ke jing tulan hare tongin ni krishani we na ka benta bangin la ban pentelon shkhmat ke kam ke jong try tongin ni try nga ai ngu ime play bangala ban ai kini ke jing hikai kini ke por bakal ke jing shai lang kalau ke jing mentoi lang kalau ke jing yarap ko pa ya baro play ai ko pa kini baro ibe yo snow mengintip ko pa bangidan lagi jong ke jing ai ke bekin chamen sem ngidan lagi jong ke benta ke met ke jome bangin le bat la me bu ingi ko pa ha kita ke jaka ka kham khaman le me bu ingi ke jaka ka bam dan bayo i andai baro ngidan lagi jong ke jing trai ke bangidan lagi jong ke benta ban le ban pentelun ye ke kam ke jame ban pendan buram ye ke met ke jame ke bakhlem tho bria khlem sti ke badon buram hagini ke pertai trying islet jame ke buram ke jingo bar ke jingero hage kerteng ke dong jisu men nas ngi tuai amen pat amen blain kor ko fi ko bless you